India Mi ke channel Banwan Rak Kubor Baman Lagasmi. Kawai ka video ka bapan jing yarap uwe unong bala ka India na Saudi Arabia kalapur start hakiran san social media. Kabapan long ya ka Indian Embassy Hariyat ban shimkhia bat pentip sya ka sarkar Saudi. Utei ubreu ubala kamba udei na handia Praya Graju District Hajala Uttar Pradesh ubala ringdur yala dia ka kamera kadba udang syarai ut marwe hapdeng risya pa Saudi Arabia. Bad ula plaru uba ubreu uba aikam yu udei ubala tipkum ukapil ubala keni no ia ka pasport jong u bad bertenru uba peniap ya u. Utei unong bela baduk ulah panjingarap ya menteri rang baduk kari Narendra Modi ban wan shauno ya uda ka baong artat singau bahaya rap yang ngan sayam. Hakane ka video lami ru ka wei kijing tho ka bakar patlu ya menteri katanat external affair ka India USJ Shankar da ka baong kumni menteri bari badon buram singau bahashim khialem halor kane ka kam uwei unong bala ubadei na handia Pratapur ha Praya Graju la sakut ha Saudi Arabia. Kasnong try jonga ka dena Allahabad ngalawan Shah Saudi Arabia ukapil ulakni no ia ka pasport jonga ngalaong ya u bangan kwa lek phai no salaying henrei uberten penyapen ban yanga ong utei unong bala ka video ka donru ka kentin ha ka te ka video ka baong ngakwa lek phai no salaying ime utei unong bala ula kerpatu iki pajba ki basakhi ya ka te ka video bakin penpriang ya ka te ka video shakaleng kari khnang ba kan poi hadu ka kti umodi ka India Embassy kanong ba Rishabh kala yo ya katega video bat kala thaulat ban syam ya utei ubreu ka Embassy kala persang ban lap sando ka don utei ubreu Henry Shitom namar ba tiap hakando ka jaka ba utei ubreu udon ne syam la pentikna ya ka jaka ba udon ha Saudi Arabia.